Ki samla ka sinong jongsha ki la keno bau MLA ka mau kon rau constituency ula syukori ki breu ka thai ka than ha ka be dei ba ka jingbo ya ki mau nong rem na banta artli ki jingte ban kintu ya ka jongsha PHC saka CHC ha ka lai photari unai lor bat ka thinrot sub center saka PHC ha ka khal artari urisau ha ba kran ba kilat pathai ku bor usamla Emerald Surong ulo ong ba kat hadu menta 4 idak ya kano ka jingtrei nado balabu ya umau nong rem bat menta wat uta umau nong rem balabu ru don syu ulo ong banamar kata kila persyang men kenjok tien cha UMLA kathan Henry namar bamyo ban yakren kila wat jingtip leng baka RTI usamla Emerald Surong ulo ong bakat kum ka jinglap RTI kala pausai baka don tang ka jingmang pisa alklor EA Henry nakaliang jong sorka kampat don ka jingbha ya kata ka pisa Iniwan hang kung kisamna ka mukun rogi barok away ban pau we ka jing skripsi jungi halor ka jing thok bat ka jing skor jung MLA jungi halor ka haga bayade bat kene ka CC mo ban kentiu na ka PC center syaka CC center ha kabahap kabadan na jung sya kun juru ya kene ka thunrat sub center ban kentiu syaka PC center mo te hagbay bat kene kamta hagbay bat kene kamta ngila ui hakini ki kimdet sngi ki baladam ba UMLA ulawan banbu yikitu ki manong rem UMLA jungi ulawan bu yikitu ki manong rem le menta ban upgrade ya ka PC center syaka CC center kebadan hajong sya henrei habangi na kaliang samla habangi na kaliang jong ki samla ngila let ban pet laga ni daga sing community jungi ba ka kam kan sa sedang no henrei abang yu wat kita ki monong rim ki babu kata kasngi ru kum sumdan tena kata kana ungi kum ki samlangi wan ban wat sai kita ki monong rim ki ja henrei abang yu wat nyilek ban kli na office ki kila ong yang iba ngim sem latip EA ka bay dai barata henrei ngila persyang ban wat no ngila yo ngila file no ka RTI ngila le daga RTI ngila wat information no ka RTI henrei haba ka RTI kila leng bak RTI ni yo ikene bisa yang ni ikene ka coba ba ya ka labu yung mau nungrim tang yung mau nungrim labu henrei claim ka sanction ya ka sanction pat pat ladon ka sanction ha ka bedai bat kini ki mau nungrim ki ba UMLA jungi labu dagne ngidap tentang ngidap ka jing sungu bitar ka bajur ha ka bedai bat kane ka benta hagaba kumno UMLA bat ubalong kumju minister unut benthop benseler yangi ki nong sungsnong jong ka constituency ki bangi hi ngila penjob yu ngi hi ngila kersan bat ngila syania yu ngila ie ki sing ie jungi ngila ie yu nrei yu setla bat uthop yangi kum ki nong sungsnong kalong kumju kumbau iben yangi bangi long hap sekendong nrei kai ke bangamut batong ne ba ni kum kisama nimde isu ban syak penbi ni kum ki pai ba jong kamu kon constituency hi nimde isu ban syak penbi ha gine ki kum gine ki nong ihman nang bangin ikini ki manung rim labu ka bahap ka jongsha constituency ka jongsha aksnong jongsha ban upgrade na ka PC sa CC labu ka life trip September ajar puar bat ya kene ka thunroi ke bahap ka po jonga thunroi sub naga thunroi sub center bat upgrade sega PC labu ikene haga khat arteri Oktober 1000 aku are ikene dilo sta NTI pak kiyo mno ya kene ka RTI nilayo haga sauterik haga sauterik jong Januari ne hiu snam arjar apply ya sang train am ka kam bla bu nomor katkum gojing yo jungi ban katkum gojing lap jungi ha bang ilek mi stay nyimpat yo ya ki bi modak wat tang si mokhiu ka thliur umpat lati lene umpat la penmong ya kata ka haba wat perkat hi mapi wat umau nong rim bala bu umtur umdon syu ka ga singmut ban bu itu mau nong rim coba tay kung katkum kata ka RTI ba pio ka ka bala jubab ya kata ka RTI Katkum ni jubab kebangi yo kathong ne ba yes PC is in process for upgradation to of PC to CC total amount ki thwa ane total amount ki claim thwa ane ba
the sanction of the amount sanction klem thọ ang ne kipni total amount ki chu thọ to no ki thọ khat kuma khat approve ne ki thọ namtip tang namtip ki thọ ki mut tang ya ka wei ne ki mut bat ka jong ka thnrot ne namtip ne hendrei ki chu thọ chu ai be ne ka amount ka ba khat approve bat ki mention ya ne ke ka cc bat ya ka pc po thnrot te Kawai kita ang neba the work will be started once the scheme has been sanctioned. Kene ka peni ba timpat tray bat ya kane ka scheme lu timpat sanction. Namar kampat don kano kano jing tray okay. Kumjuru hakabai dai bat ka ne ka thnrot PC timpat sedang watang simokhiu ka kano timpat ti. Kata ka ba penpawi ka ba penong ini ki kun samla ban wan chmat ban penpawi ka jing Snosi jungi bajur bat kumju ni da sno pitar ki bo ne minister jungi MLA jungi thok bat syukor ni kum ki ba namar ni ba kene sisa kalong ka ba don kam sisa namar ta jungi ki ba khamtam kene ya kene ka si ka badon mai jong sa ki ba la slam ha ki thrang bat ki kwa bagan urlong na namar ni jenjar ni khuslai ni bun ki jing ki bangi ma ka bai dei ba ka koi ka khia kane ka dei ka yap ka im jong ki ba jong ki ba jongi kene ka dei ka yap ka im jongi namar perkhat ma pi la dei sipun ba ki ti banak ki ba kham se jai na dei ka snong kinwan nang the la dei ki wan ne pi isi ki tiar kita ki ding duna kham tam le emergency service kimpat yo kimyo ki ong be ki le sesor kat bakin po sesor ubri bun baklat steng nanti kata ka ba ni na ka ni kum ki sama ni smukhia ban ka bang idon ko jing ki kle mata ka constituency ni mata ki para thani baro ko wei din ba pet yung di mga rem pet ya cara cintrai iba kamlong Nemar ba hakini kini singi la persang ban wat tip lang ba u amle ba bu yu ne mo no rim hrei ladang ifon ru ong ba undon sene udon sedhi te ngimtip ba hadin ba u lawan pat u klem phone su te ni klem phone su ni su persang no ban siki office nagi office ru ki ong bang ngimtip ai te ni la su le no ni wat leng ba ka arti ai te de tang kane ke juba pat ni wa leng ba ka arti ai kata ka ba penong ini ki samlawan mi sekmat ban penpaw ya ke ai ke jing so jing tinamar hilap bempat tray hilap kumno kum kisamla katany bakim kakam patray labu menorim hilap pat kumno nan isman te kum ki samla hi nge kwa ban pensai se ki ba ngimdei su ban sya penbit lade ngimdei su ban bit ha kum kine ki jing super klempat yoi lane klempat tip sai ba hantu la bu ne em la don ne em la tray ne em la bu la don em ke jing pen tray la se ban ong ha kham tam le ha bala dep ban bu monong rim la de be ban sedang no hi ka kam kata ka bangi kum ki samla ki kwa ban pensai spi ki nong sing snong ipisipi pet ba nyim le su ban bit hoi ngaru ha ka pol mchuang nga ie ban ngada kersan ru bat ngkat ka yeng sang junga ya i MLA bodon burom jungi sitting MLA jungi kenteng no MLA jopi kenteng no MLA jungi ba ban tidor ndo ma ndrei nyimpoi perkhat ba inset syukla ba set syukor ini da kane kom kane ka benda la panong ba kadai ka jing penbe election kane kanti mamta ba bu ta mau nong rem kan pentrai kam hoi haba kala ai benong ta namar ba haba bu manung rem klem sanction ya ka to jing trai kamut ayu hilu kamut teman su pen i dur pen i ban su puturoi klem ka kam ban su pen theme ka ya ki ba bangila le ya kane bangila le ya katai hinrei klem trikam kam pat klem pat kentrei kamdon kano kamdon kamati ka wei kamati ba pen i ya kane ka kam kepala gular pen le klem le buat tang niru